Presiden ke National People's Youth Front bakit borlang nongrem hene kesngi ulaong bakum kisamla kajat benreu badru kum ki dekot ke parti kilabu ke jingduai ke bakerpang naga benta state president ke NPP badairu usumbut menteri rangba kejela bak prestun tensong ubadar menta hakajing shitom ute unong yalam ke parti ulaya thu ba kilayo jingtip ba uba prestun ula kham yo bor menta watla udang hab bandon shwa hakajing sha sumar Ki khubor naga sarkar ki atho bauba prestun menta udon se Delhi nagbenta kajing sumar ka bakhambyang. Kalian jonga kum state youth president rengkat bat ki para members ki badan hak ne kapor hak kerteng jonga National People's Youth Front bat ka National People's Party hi barok away idon hangni na kamta kajing yo jing tip jong ki babon ki khot jongi na keleng sodong jong ka jalam klia ki bala phone ro sna ko state president ban wat ya kajing tip ya kajing long jingman ka kot ya thia jong u state president badon borom jongi wadi ro ju por deputy chief minister jong jala sor president tan sam te hot kum bala yo i lemba ki lat pathai ku bor bat na kalian jong haru la wat jing tip lemba ki bhai ngasem isu kuben men thu amne nak ta jing tip jong baro lang ba ka kot ka thia jong isar president kum bala mentahi ila kham yo bor shushu te nakalem jungi habang idon hakane han por let na haka kerteng jong ka youth front bat ka party hi ngin ai shushu ya khubor kitbok kityang na kamta i sar postun ba jungi ba inang yo ya kemet ka pokot bakhya ka ba pura hakini kisni ki ba dangwan kata kadai ka ba khmat bat kumba hakini ki khndiat sngi na do bangila yo jing tip ya ka jing bom shat jong iha kamet na keleng ki unit ba na keleng ki jaka haki yeng ki sem ki jungi ya pendam jar ld nam taban bu ki jing dua ya bakarpang ya isar preston ubading nongilam jungi bat kum juru ya ka yeng ka sem jong ihi bar kawai bat kata kadai ka benta ka ba na keleng jungi ya donlang hakapang ki stom bat haka bakum ka por kata kadai ka ba nakalian junga naka benta jong parok ki khot jong ka National People's Party ka don pha ya ka khobor naka benta ga jingkit bok ki yang jongi nam ta ka kot ka khya ba pura jong isar ba in jongi ka juga ta ngasoban terpar ya ki khot jong jai penreu bat yang iwei pi wei ba ngin bu ban haki jing duai ki jongi naka benta ka jing kot jing khya namar kalong ko ba dei yang bangin duai terpang nakam ta ki nongilam ki jongi